Paralok baroh, sngewbha subscribe ïa kane ka channel Kren Phareng lada phi kwah shuh kum kine ki videos. Bah, kumno ban plie bank account? Sir, how do I open a bank account? Sir, how do I open a bank account? Bah, naei ngan ïoh ka form ban plie bank account? Sir, from where will I get the form to open a bank account? Sir, from where will I get the form to open a bank account? Bah, kiei ki kot ki sla ngi dei ban ai ban plie ka bank account? Sir, what are the documents needed to open a bank account? Sir, what are the documents needed to open a bank account? Bah, ban plie ka bank account donkam katno ka pisa? Sir, what is the minimum money required to open a bank account? Sir, what is the minimum money required to open a bank account? Thep pisa. Deposit money. Deposit money. Sei pisa. Withdraw money. Withdraw money. Bah, hap leh kumno ban thep pisa ha bank account? Sir, how do I deposit money into my bank account? Sir, how do I deposit money in my bank account? Bah, hap leh kumno ban sei pisa na bank account? Sir, how do I withdraw money from my bank account? Sir, how do I withdraw money from my bank account? Plie bank account. Open bank account. Open bank account. Pisa. Money. Money. Ram. Loan. Bah, hap leh kumno ban shim ram nongrep? Sir, how do I get an agricultural loan? Sir, how do I get an agricultural loan? Paralok baroh, sngewbha subscribe ïa kane ka channel Kren Phareng lada phi kwah shuh kum kine ki videos.